Khublei ïa phi baroh. Ko hynmen ko para, nga wan sha phi lyngba kane ka video ban kyrpad jur ïa phi ban duwai kyrpang na ka bynta ka balang ha ri India, bad kumjuh ruh ha ka North East India, bad na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka ri India. Bad ngi la sngewthuh ba bun ki briew ki don hapdeng ka jingangnud kaba jur halor kiei kiei baroh kaba ki ïohi kaba dang jia sawdong jong ngi. Bad ha kine ki sngi don bun ki father kiba kynduh ïa ki paid ri-ngeit ban duwai khlem sangeh na ka bynta ka jingsuk, na ka bynta ka jingdonkam jong ka balang baroh kawei, na ka bynta ki Khristan baroh kawei, na ka bynta ka ri baroh kawei. Bad kaba ïadei bad kane ka jingpyrsad jong u Mynsiem Bakhuid kaba U Blei hi u pynpaw ha bun ki father, ki sister bad ki nongduwai ban duwai khlem sangeh, nga ruh nga wan sha phi ba ngin nang duwai khlem sangeh na ka bynta kane ka jingthmu kam kyrpang na ka bynta ka balang, na ka bynta ki Khristan baroh ha ri India, na ka bynta baroh ki nongshong shnong jong ka ri India, ba ngin don jingsuk, jingïatylli, jingïaieit markylliang. Bad kam kyrpang ruh ngin sdang ban duwai na ka bynta ka balang bad na ka bynta ki Khristan ha North East India. Bad kaba ïadei bad kane nga kwah ban kyrpad ïa phi baroh kiba sngap ïa nga, kiba ïoh ïa kane ka video, ban sdang ban duwai 10 tylli ki Khublei ko Maria man ka sngi, khamtam eh ha kane ka por aïom Lent. Wat nym klet, 10 tylli ki Khublei ko Maria. Kane ka long ruh ka jingkyntu na bun ki father kiba duwai ban duwai jur 10 tylli ki Khublei ko Maria. Balei 10 tylli ki Khublei ko Maria? Lehse ngi lah ban don, lehse, 5 lak ngut ki Khristan ne 10 lak ngut ki Khristan kiba duwai kumne 10 tylli ki Khublei ko Maria, kan poi sha ka 1 klur hapoh shi sngi. Bad man ka sngi haba ngi duwai, kan nang roi ïa ka jingduwai jong ngi, bad ïa ka jingkyrpad jong ngi ka poi ha khmat U Jisu, ha khmat U Blei man ka sngi. Bad lyngba kane ka jingduwai ngin sa lah ban seisoh ha ka jingim jong ngi. Ngi ïohi ruh ha ka Baibl U Jisu u la duwai ha kper Gethsemane. Wat lada ba u la pisa jingmut, um shym la sangeh ban duwai. Bad u la aiti ïa ka jingduwai jong u sha ka mon jong U Blei. Bad ngi pule ruh na ka kitab Esther, ka Esther ka la duwai na ka bynta ki jaitbynriew Israel da kaba shah jingit bad ka la long kaba seisoh. Te haba long kumne ko hynmen ko para, ngi ruh ngin sdang ban duwai khlem sangeh naduh mynta ka sngi. Katba phi ïoh ïa kane ka video ha ka kti jong phi, sngap, nangta share bad ki hynmen ki para jong phi, khnang ba kane kan long shisha ka por jong ka jingïaleh bad baroh ka bor jong ka jingsniew sawdong jong ngi. Ai ba kane ka jingduwai ka long kaba seisoh ha ka jingim jong ngi. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh kiba sngap ïa nga, kiba pynphriang ïa kane ka jingduwai bad kane ka video sha ki hynmen ki para, khnang ba ngi baroh ngin ïa long kawei bad U Jisu ha kawei ka mynsiem, kawei ka jingmut. U Blei un kyrkhu ïa phi.